Hidawa, Hidawa, Bandem, Bandem, Bandem. Hidawa, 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 Hidawa. Jongki sing longkemi nang nina marsilong ro kin subha berwarna sene sakmat nang ta yaki nong kit kam ki bahak male jong kasnong kum ki dekhot to step committee ro kum shibanta ban panram me kirurunar ki bapnya busmon yolet pens kamlang lengkhoi arpo nyong snem e na kasnong nong ba marsilong southwest sales district kaseng kan thesnong marsilong ban nong ba marsilong rengkat kadar basnong mentakas ngi ka arpo trek uyayong arjar posau kila panlong ka pis rally kabalas dang na yo wan hadulat state bank of india mo karwat branch laban kadau ka jing apnya busmon upens kamlang lengkhoi kadeh ka artarik uyayong arjar posau hariat thaulong mo karwat hakani ka pis rally lawan beneshi menta na duki kana school kisamla kan theba chenrang kilong kmilong kpa bat ke record jong ki artili ki sengkan thesnong banong kit kam jong ki artili ki snong bat ka KSU jong ko marchilong Wah, lang ya pi, nang teh nak kanong ba marsilong ta, sure bangin niya siya kmat, dia kena gejing temu gejing tu. Hidawa, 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 Bandem. Ki long kemi hibaro, bat kumjoro semua keban. Ya ke jingkia kepala dia haka artarik mentau benai aja arpusau hak bo wei niki rangba long dong song snong jong kanong ba jong ka snong ba silong ladu e yala ke jong ka jing im haka wei ke jaka bat naka jingej ke baskem kam day baka day ke jing klat ke basuk day ke jing let dusman jong no re jong no haka ni kapon na kalyang ke jonga ngayeng na kamta ka snong mau kruat nam ta kinong song snong jong ka snong mau kruat i barak away banyadan bental dan bapi haka ni ka sngi ke bakerpang ke bapi penong ka ni ke jing ya rally ban penpau persya ya ka ni ka kam let dusman pelale ye way di rangpa jong ka snong bar silong mangi ka snong mau kruat dungi don rengkat bapi ni solam na kanta jong pi ni sofia kuma sofia mapi bat kerpang ya kitmi kitpa ki bahaying ki basem jong rangba bapen skamlang longkhoi iba kumangal almen me lalap ya kamet ke jong i mana ke jinget was camp kade ke jing shale rusman kablaja hangne haneng jong ka snong mo kruat kebakum kani ke jingjia kalong ke jingjia wasusi hadu kata-kata kalong ke jing pangno yang kibasem yang i kipai nam shong snong kat ka mensing ka bakodo bersudu no hak ke jaka ka bakencan ke bangitep kamdei ke jing klat basuk kamdei ke jing pak Henry kadai na kajing syala Usman na kaliang national ba kuruan mas penpau kajing snow lab ya kajing kasem kajampi hagi juga po ya ru kajing penrem kebajur ya no kibolong kadau jong kajing klat no jong ne urang ba wat lagi tip mano bale dan Henry tang kita kibale kitip kita kibale idai kinong show no breu kat bat ship no ya ka jingim ka kodol jong liu rangba ni penran jur ban haka juga po ni bo ka jingkat pat ya ki bor jong ka an bakin le ya ka benta ka badai ban le lem tengkai hado ban yo ban kem ban wet ban pencitok kan ba shong ka an nakalang jong ka stop
Senang mau keluar, ni penpau kajing susi, bak kebakum kini kajing kia, hang dia senang jangi. Kani kamdai kasin ke benengkau, kan nak kajing kan mau, keladai kasin ke baar ke balai, tang hausnem arjar arpulai arpusau. Karena kalau pasno pangno, bagi mensem ki bakodo ki sulit no, kamaka, kum kimra, om haying, hasem. Handrai haki jaga kiba kenca kiba omdon mano bayoi bak nak kajing tip kane kajing shales new kiba le ya ka kide kinong kide kiru transnam kiba ngidei ban penrem la kalau hakmat jong ka ain breu pada ka ain blay mano bale ya kane dei mapi kiba tip lara pidakdan kajing penran lara pilale kajing khat kalam babhinwan ban pendem yalade handai lara pimle kunta ingej scam ki bor jong ka an kim salle ye kabade banle ban ginom alfatin ngin syap ya ulane ka ki balle ye kenikakam kajing im kajing ki kami ada isu bat karkom im jengki para breu. Kiba kuatan kumno bandi opisa. Lagami ada kabasuk ban le da garanti ke Bombay. Ban klo I kapla jengno. Ban penjat ya no riano. Ya kiba kum kine. Nganjir karteng ya no. Hane kito kiba im kumta. Kaji khat nangi ki para nam chuknong kalang babhin kala ke Bombay. Kadang kajongi, kasnang kajongi, laju tip bakadai kasnang kebatip perut play. Dan tang kikam kibabha, kikam kajinyarap, kakam kajinya kentu iwe, kidai kikam kiba nyesnok tilang, hakikam kibabha. Hana yakini kisngi kiba menta, ngilai iya kijing jelai jong kijing snew. Kajing khat na berarti kisnong kalau tong ini trilang nginom aili ya kijing snew nginom aili ya kinang le snew nginyele bangidon kejinget ke baskem bangin job omdon kano kebangim laban job ladang ya trilang hakini kisngi ngimla banlen ba haba piyat ya kini kalimti napo snong hapo yo mo kruat Hidon ka jingting wat ki kena sekolah ka por min sngi nginom itu kana ha ka por min mit wat min sngi pi shapting te kumno ngin su sngat jar ya kane ka kam namar kadai kane ka ba penting na ka banta ka jongi te kadai hok yengi bangi dei ban sngiau thu ya kane ka jingma ka ba ap na ka banta jongi hapo jong kini kidong kitan ki jongi bat ngin pendram jur na kabenta kini kinong le kam snew bat nginom ailat na kabenta kani kenang baka syong suk syong san hapo jong kani kadong katan ka jongi kan nang yaidon ha kini kisngi ki badangwan bat kawai ka kentin kabanga kwa banong ba kini kiriu terang senam lada kiai le siai le kumne kan sadon kapor ka jingma na kabenta kita kiriu terang senam ki bajuan ban pendik na kabenta ka syongsuk syong singai hapo kene kadong kathan ka jongi tingam don sibun ki kitin ki ban kren na kabenta jongpi hendre tongin ya terlilang kawei kumba ikwa baka jingsuk kan don hapo kene kadong kathan ka jongi don kajing snurem pinom don kata kajing snurem pinom don ya kata kajing snularan hendrei snobha wan syakmat bania trelang bat kasnong bat kibor kejong kaan knang bangin la ban rat tengkong ya unu ya kine kibreu kibalangop ya kikun kikti jongi kibalangop ha une ujing di ubasneo ladang ikum kikmi kikpa nyimpat don ya kata kajing rai na ying nasem
abang ngilap bagi kun jengi kilang ngop hang ne kan long ka ba ya ka sinong ka thau ya kibor jong ka an andre ladangi kum kibahaya ngasem kamtam kimi kipa ladangi wansha khamat pan ka jing yarap na ka sinong bania trelang bar ka sinong ka thau bar kibor jong ka an ngin la ban rat deng khong ya kata ban ngin la ban pha sumar ya kita ki kun ru kibala ngop ha kini kijing di kibasneu tingkabal ong mene kane ka jing penlong jengi kane ka rally akajing syakam day ngalaban ong bakam day ka peaceful rally ndrei kala day ka rally pan pendrem halor kajing yap jong une usama nang tena nong ba marshilong bat kawairu ban persya ya kita ki jingdi ki basniu ha kini ki arteli ki sinong ki jongi ki khublai sibon saisen ya ka sang thei jong ka sinong marshilong bat kumju ya ka sang thei na nong ba marshilong ki bala penlong ya kane ka program balengba kane ka program neskam bat lengba ka jingmi ka jongi kum ki pajba ba kita ki jing sneu hakini ki arteli ki sinong ki jongi bat kumjuru hakane ka area mau kurwat ba nyinla ban penduk jaj nyila ban rat de khong ya kita barok ki jing sneu ki bang yi hakam tam hakini ki sngi ki bala jilai haduk kata jong kane ka marshilong bat kumjuru jong ka nongba marshilong habang yi ya kane ka jingja ka balawan ja halor kajing yap jong une wei unong shong shnong na kate kanong ba marshilong kumbala kren da pinyi jong utei samla ubala syap niap kalalong kajing arpen artatin namaru day ubriu ubadon ha kamet ka baklan nrei pose ha ka artarik jong une ubnai basau ar hajara pusau lalap ya kamet jong hangtei hariat tholong ba ulayap kum kasnong kathau baroar ka pendrem jur ya kane ka jingyap ka jong bat ka pendrem ya kini ki runar lane kini ki riu thrang snam ki bala nut ban shim ya ka jingim jong une usama nakaliang jong ikum ki arteli kisnong nida pendrem jur halor kani kum kaying kasam khamtam kalong katno kajing sau se kajing sau kthang haba une ukun jong kaying kasam ususha yap klem datip le sen akum kaying kasam hakajing lengo kajing yap kajong kala penbu ya kajing artatien ya kaying kasem khamtam kajing yap jong kala long kajing sosi kajing thang kamansim ya ilok ijong khamtam haba idon ila don la ujong ukun ubadang ret katno kajing sangsot mano ban pej hakajaka bo undang don ban kaying kasem ban penhe ban pensan ya kikun kikti pause kini kirunar lani kita kiru terang senam kila not ban shimno ya kajing im jong une samla sa peniap dusmon jong wei ne kinong sung bapura jong kasnong jongi nangte nganong ba marsilong ngasngau ban penpau kajing priang sobha badi kajing snok tilang jong pi baro kipaj ba nong sung kibadon ye kaju kathong kibadon ye kaju kajingmut kibadon ye kaju kaplan ban rat deng khong sendon no yakin ki jings new kibawan haki longying kilong sem ki jongi kibawan haki snong ki thau ki jongi kibawan haki imlang kasalan ki jongi ho nyimla ban len bakin ni ki jings new kibawan kala penlong ban siir ki parlok ki parajor kibadei nak po jong ka snong badon ro ki parlok na kini ki snong snong ki marjan habakin du ki bakialap yangi ibangi syam haki yogi hat Yung ilating kita kiperlok ng national jongi wow kladon ka jing solar rain hado kata kumta kanila si kadika kubor haka ba mangi baro kibadon haka ni jing alang bangin sim niya kadika kenti ka bamanta bala kumno nang ni sakmat ngin rai raidam bala kumno kini jing snew kimla syu ban wan hapeng jongi kum kipaj ba nong song snong
hot ke don ke ke jing ong ba udrok ulong we ni ki jing di ku bas niu ba ban ni su thu ha ka let kawan ni su thu ye ke jing thu khana ju ki lok ki jor ba ka snong jung i hang ni kum bala kren na inong kren sakman ba ka long ka we ke snong ka bala jele ba to drugs wow ni su jing shapting i don ke jing su bai don ke jing su trim ni su ba ka ta ka we ke jung i kan sa step do la shai ni su ba ta ka we jung i kan sa do no la shai kumtang ngo bani we ber khot ye pi ki pai ba baro kitu ki balangop kin subhaban ino no kitu ki bompat sedang wat nom sedang ye kan ke jingdi namar uni jingdi un nom pencitom tang ye pi ubadi un pencitom ye ke yeng kasam ka banung kong un se pencitom ye ki para marjan un se pencitom ye ki para lok ki para jar pok kasino ka tau bat ye ka dong badi ka ri ber ka jai ban riu